cả quay như cùng cả xanh như bên bao ya cái chính ngầu bên nhau pada cái chính ngầu si ke bajur nak banta kan cái chính dia ke belajar ke art art tarik ke bajing dia hamukrok ba ki pulit jo ke asam ke lai wan ban siap ya kini ki breu ki badai ki paradok prasnam ke jongi tingi bên bao ya kan ke ba ha cái chính sisa ki kum ka seng ni melak bantip ia ka sedang ia ka kut ka ke jinjia pat ka ke biadai bat ki ha berkelong ia kene ka benta ka ba aduk bakin dah siap sendon ban penia ki terei kom ka seng ni ong sai ba lada ki diki briu ki jongi ki la ia ka baba kala lani kanu kanu ka benta ka ba hap hadu ne uput ke ba ni ong sai ba ki pulet ki diki nong bat ia ka ai ti ka pun ba kim dei ban siap ban penia bi ubriu henrei ki dei ban sim ban kem yaki lane ban ares yaki ban yo ban tan yaki ban bisar katung ke ai kemudian hang ta bakan sapau ba mano ba letam bat mano ba duna ti kata kadai ka wei ka jingkwa ka jungi ba dai ban siat pathar nomor ngiyo iba hakin kisni lai ba ka sarkar ka don wat yaki meratru mo ka don la ka jong ka ai ba yaki meratru omla ban pen sau yaki merat ti bat ba wat yaki merat ki ba don sa klau tap dialek ban lam ban ri ban kedup yaki ban penim yaki bat kadon ka anya ke ba kino ki breu ki ba siat pathari ki merat ka taru ka dei ka hap ka an ba kinsha pen sitom di kham tam lei ban su siat pathari breu ban peniak kumut ba kam song hok ai ru am wat khndia ru tingi ke pat jur ba la ki breu ki badon hapo ka an ne ha kano ka rukom ro habang ye kendu ya tengku ye kino ki kamru kebaning kong kemut kadai ba ngidai ban yat hakata ka ain nemar ka ain ka don ban bisar ti latangi siat ya ubreu ban peniap manoshu ban bisar bat hai pat kandang yo ya kata ka jing bisar ke bahok bangin yo sneu ya kata ka jing ujor lande ka jing ya keren hapdeng kita dibreu bat ka we ru ngi barang jor ya kane ka jing lek kemut ba ka adai ka jing lek riu klau ka jongki nemar bakin perkhat syu ya ka men simbreu ke bakordor hadu kata-kata bakin susiat pathar hapreng upai ba apat lang hapreng ki gen riu kan thai hapreng ki riu rang ba ki ba temban ki ba tro hapreng ki khna rit kham tam lei ban pen i ka snam ka balingkin hasurok ban pen i ka snam ka balingkin leng ba hakimadan ki ma media i ka baki pai ba apat lang ki yo i kane ka don ka jing kta adu kata-kata ya ka men sim jo ki breu ki yo i ya kane bat kata kadai ke bapen thang om tang yaki bahayin hasem jongki hare ke pen thang lut ya baro upai lang ubayu i ngala bat om baro kan ubayu i kemut dai uno udon kan kadon ke jing thang bat ya kane kemut ba nane sekmat kim dai syu ban lai kumne bat ka weru nga ong ngakran hene ba ka sarkar meklaya niyo sneu mentan bala jia kini ki jing jia nemar hame klaya jongi om tang mentah mokro bala jia kane men sipho senem tam men suaru kalaja tunjuk kum kane ka jingjia halampi ba ka jingsha siat jogi parado persnam ke jongi ti hadu menta na beta katur kipat kendit benreu ti mentang yo i hakilat petai kubor ba kila persang ban ong ba na benta kane kin sa persang bun bu no ki polis apus syaki bordar ti lesing la ban ong ba kala biang pura kata ka jing perkhat ke jogi henrei ngetang ke weng ong ba ya ka sarkar ban kentu ba nginom kendit benreu tang ka por bala ja ka jinyak hare kin kendit benreu haswa baki ki kinjia ban penbiang ya ki pulit ban ngalapan ong ba ya ki pulit apus bangin dai ban bu tang ki jaka pedeng hare kham tam baki dai ban lebu sakum kini ki jaka nang baki breu ki long singan na baro ki arliang la ka dai na ka asam bat na beklearu ki long singan baki don ki pulis apus ti kata kadai ka wei ka benta ya ka ba ni kentu ya ka sarkar basa ka wei ru ngaong ba ni yo i kila patai kubor ba nak benta ka ni ka jingjia kum ka bai buria la ni ka bai kum ka balong kum ka jing pentingan ngalapan ong bakin ai san lak tengka tinggal lapan ong ba ban syu apsa hadu banda jia kini ki jingjia sa ai kata kapisa ka nam lapan buria ya ka jingyap ni ka mesin ka bakordor ka baki kiyap bat dalam lapan buria yaki umat thang ke baki bahayin hasem ke baik bathon kila jauh ki umat thang na ke benta ke ka jingjia ke ba kendit bat ngalapan ong ba nemar ba ke jing im ubreu
kam syong tang kata kapor hendrai ka jingyap ka wan haba mano bawan lek thombor kadai kata kapor bat kadai kita ka jingyap ke ba sik thang hapreng ke jing im ke jing ubreu bat ki bahing ki bahasem bat ka wer ngalak ban ong bahang ne ba ya kene ka ba ka sarkar na batakan ke jingjia ka khang no i kane ke internet ngalak ban ong ba ka sarkar kan no malak ban ya khun ya kane ke benta tang na ka internet hoi ngalak ban ong ba kadai ke jing mentoi hi namar ba bun upai ba lang da kane ke ba uyoi kumut ba udon ka jing dik mesim lane ki don ki ban sneu khluit ka mesim ka ba yoi hendrai kita kam long namar haba ubriu umon ban la ikano kano benta ba uyui kane ulahi ban la tinrai nga ong shai ba kam mentoi ba syukang tang internet namar hakin kisni ki briu kapa ki banot kam internet kim panon kam tang ban syupek news lane ban syupek ki noki youtuber lane ki noki benta hendrai kanet ngila ban panon kam ha ka ba ngila ikano kano ka benta ki noki ba bunjat ki profile ya ka ba ngin submit ki noki application lane ngin submit ngin la ki noki ki benta leng ba da ke internet dikata kata ka jing dunong ka bakrau da ka bakhang no ikan ka internet da ki bun sngi galapan au ba wat ki office sarkar kadon ke jing dunong na tenat ba per ke dunong galapan au ba na ki pai lang ki dunong ka wein haka ngi ku men sngi ki ba bun ki pai lang isen ai ka ba ki mut ban wan ban sei wan ke pisaru naki ATM kimi syu namar ke jing bombiang kanet kimut palwan harbang ru daging bombiang syu kanet kemut ba kila hapwan pai thlino namar ba kadai ke juk bangi apun kam naki internet dikemut baladaan khangi kanet ki bun sngi kadai ke jing nong ke bakrau tinga sykentu ke sarkar ba wat nam yakun ya kane ka benta hamukro da ke internet hari gini yakun da kano ka rukom ya baki kintau kilat kibut kumno banyak sutu bat ka sarkar Asam ban yok ban tem ya kanega jingjia ban buyo ban walam no ikini kipulit ke bala siat pathar ha kata ka jing toket ke bapau ke basyai da ka jingnya sutu lang hi baro alian kini ki government jo ka mekhaya bat ka Asam ti tang kata na batakan ne ha kanega por